ko himen ko para bayid how try Jesus Christ ngila yosngo naga shiti jongo Paulus bakusha filamen udang kintu jur iya ki pait ba badu filamen bandon kata ka mensiam ben yesuk mensiam ben pediang iya ki banget kam tame Onesimus but baro ka jingang nur jongo upen pau lembaga shiti jongo u koloi ben penbiang nagabinda ka jungduna jong kiwe kane ka de jinglong kristan ni ya treshitom ban penbiang ye ka baduna hakiwe kristan ke de ban long kubne bayid ye kiwe jingduna ayu lese don kibriyu bamla ban map don kibriyu ba bon ketin don kibriyu ki ba dom betaringi don bon kibriyu bamla shu ban pendrit yalade khabba kiwe kimla ban pendrit ni pendrit yalade nagabinda jonkiru habadon saudang jongi kibriyu ba dom ki ba betaringi ni pinjam iya ka donur kamen siam jongi haba kibriyu ki kran tat burom yengi ni duai nagabinda jonki but kane kade ka jinkot ka jongo Blei ni yale shitam ben yo I kae ka badona ha ka met bamayan jongo Chris namar ni baro ngilongi de kot jonga balang ladang manga bad mapi ngilongi de kot jonga balang but ka met bamayan jongo Chris ka jingale shitam jongi kade balong barabor kae ka badang dona ha ka met bamayan jongo Chris haba uwene kawe naki himen ki para badon ka jingduna ni treshitom ban penbiang yakata ka jingduna kabalastang banjia haka met bamayan jongu Chris bakane kade ban longa jingang nu jongi parabor haka jingim kristan lese haki inga sem jongi habang yo I we himen ne para ne kikun ne ulog ne kalok kalastang ban ngop haka jingsiniyo hangda ngihaban penkalain biam lada uno buriu kano ka buriu balastang ban ngop haka pop ne kano ka jinkarni kane kalong ka dang kataki ingasem kalastang ban hiarno naka jingahe kalam hiar naka jingahe omdon ki buriu bala ban poisha ka jingchot kane kalong ka jingkot jangata ki ingasem ban stang ban penkalai ni ka jingdawai penkalai ni ka jingriu Blei banya kinno ne tadburom utane kataka brio nagataka daw u Paulus bakuid ulato shawu filamon yakane kindi but haka gospel rung ila banyo I kaju kasur ka bau jisu u pensawa nagabinda jongi ivei pa ivei katto katnong ngutki Parisi kilawan ban kiliyaw jisu shapanga jinglong janga hima hangno kadon ga hima bad ki Parisi kilawad yaka hima namar bale kilawad yaka hima nadu ka por jisu ulastang ban yalap yaka kubur baba ula ong to kela ka bamut ka hima Blei kala jan minta kini ki bru kidang pek hima ladangi wa persyang ban wad hima jongo Blei ngimla ban yo I dalaki kema ku jisuang lada don ki bri wan ong yangi peit hangne peit hangdai don ka jingjia bapela enai leit peit u jisuang lada don ki bri ki ong kam ngimtipshu bale ka jia kum kine ke jingjia bapela wat nam mina ying u jisuang namar ngimla ban observe ya ka hima ngimla ban yo I ya ka kema ngimla ban ipeit daki kemajungi ya kahima Blei namar ngimla ban yo iru ya Blei daki kemajungi teu jisuang tang kawe shisin kanjia haba ukunu buri na wan hakaburom hakataka por nginyoi kata kamod lese ngibaro ngimdon shuhangne kata kalonga por jonge jimbishar kaddu kane kalonga kata kalonga po jingwan ba ar jongu Blei light no yakata ka por ladangi pe saudang jongi yaka hima Blei nginum yo I halaki jongi kemat the observation is not possible dalaka jongka bor met jongi ngimla ban yo I ngimla ban kadau yaka hima Blei Hendra don buon gibriyo hanga nega jikaba minda ki wan ban kren to hangi but let's say ki wan ban kren start hangi ban ang hoy handai don ga daka shin jonga hima
gang dai don ga daka shin jang ga jingwan ba ar jang Blei don gi briu ki ong kalajan kud ya ka perthe minda namar ngi yo iya kini kita jisuang wat nam ngi ya kum kita ge jingi kai jang gi briu namar jisuang kahima Blei kaden kadon hapadeng jongi kahima Blei kade bandon hapadeng jongi kabang imla ban yo i ngilaban yo i ayupan ngilaban yo i ya ki kon kristan ke bayim ya kane kahima hakadonut hakamemsiam jongi kumno ngilaban yo i ya kahima ngilaban yo i ya kahima Blei hapadengi himmen ke para jongi habangi ki kristan habangi kon jong Blei ngistang banim haga jingsuk habangi don hapo jongi jingkumen namar ngilongi jongu kris ni don hapo jongi ya ga jing lai lui namar ngi i dia jisu habang ni don ga jing su hapo jongi ngilaban nong hoi kahima Blei kalastang ban trekam deina kata ka daw Paulus bakodo ang kaya kahima Blei kamde ka bam gadi kahima Blei kalong ga hot kalong ga jingkomen kalong ga jingsuk kahima Blei nginam laban yoi ha ka jing huri hura kahima Blei kamla bandon hapadengi jimbitar ke jimbishni ke jing taraisniyo ke jingdam ba ke jing aurya ba ke jimbrai kahima Blei kamla ban yo i ha kano ke jing suniyo jangka perte minda lada ngistang ban wat hima ngin wat ya kahima ayu ha kahima perte minda don ke jimpe hoin don ke jimpen chot don ke jingya snam don ke jimbitar don ke jingisi don ke jing brai don bon ki jing seniu kabaharukom bat ki parisi ki perkat kahima kabau jisu wan ban seng kalong kum kene kahima tina kata ka daula ang kadau hangi baru jisu kahima Blei kade bandon hapo jombi kahima Blei kam don hapo jongi te kim shimlela ban yoi minda abau jisu kahima Blei dan hapadeng jombi jisu dan yen hakama jongi jisu ngade manga kadaka shin jonga hima namar ngawan na Blei ban ngalong Blei mad ngalong ubru haju kapor henry kim shimlela ban yoi namar kilat teu bat kilat kedau bat kilat perka kahima kabamud kum kita gisiem jangga perte habam mi ya usiem jangga perte ne nong senshar jangga perte don bon kali syakamat don bon kali syadin don bon gisipai don bon gerom karup bat bon kiberyu kipens ngaba kane kalong ka jingso tu jangga hima ha ke donu jangge briu padu jisuang kum kini ki jingso tu da kum kini ki jingso tu lada pi wan ban wat ya kahima Blei pinom shem namar ha kahima jong Blei kam don kum kane ka rong om don kum kane ka jing snoba om don kum kini ki jing suniu padu jisu la kran shai kadar ha kane ke juk ka pamindaru don ki briu ki ong yangi habangi kran shapangu jisu shapanga jingi shapanga jingmap shapanga jingriu Blei kadau hangi hangno don Blei hangno don kata kahima ngimlaban kadau yepi light no ya ka jingsuk kabangi yoman ko himen ko para kadbangi kot ya ladengi long kristan kumno ngin ong ye ki briu kahima Blei kadon hapo jongi lemba ka jinglong jongi lada ngi don ga jinglong basiniu nang dang ngi ong ngi long ki kun jong ga hima ngi tok ya ki wei habang ngi don ga jinglong baba lada ngi im ya ga jingim bakoi lada ngi don ga jingsu ha ki inga sem lada ngi don ga jingyatale ha ki inga sem lada ngi don ga jingsnavarit mensium lada ngi don ga jingkoi ha ki inga sem lada ngi don ga ta ga jingkwa ban shakri ya ki wei lada ngi don ga ta ga jingkwa ban isne ya ki wei lada ngi don ga ta ga jingkwa ban im na ga benda ka hop hangda ngi laban nong hoi kahima Blei kadon hapo jonga ujisu don hapo jonga katsha badon ujisu hangda don kahima Blei lada ujisu don haki inga sen jombi but haba udon mau lada piki kon gekti lada piki kimi gipa lada bara shing shisem la yatli da ka jingri Blei bat ka jingkoi hangda ujisu don katsha badon ujisu hangda don ka jingkoi ka inga sen jombi kalong kahima Blei
Haka jaka tre jombi kalong ka hima u Blei. Haka yait ki yang jombi kalaban long ka jing yait ka hima u Blei ladau Jisu udon batpi. Ko himen ko para. Tongin sengutu yakan ka jing kot ka jengu Jisu. Ka hima u Blei ka wan hapedeng jongi minta. Bat kan ne junom bat ni minta. Lemba ka jing shashitam. Lemba ka jing yam. Bat lemba ka jing mit pa jengu Jisu. Nakataka dau Jisu la penkot. Shua kane ukunu brio udeben shashitam. Yaga jing shashitam jongu Jisu kala pinne yaka hima jongu. Kala pinne yaka hima kabamur ka jingsu, ka jingi, ka jingkui, ka jingrio Blei. Yaka jinglong jonga hima kade yakane. Tongin duai ba kane ka hima kan roi hapo jongi lemba kane ki yukerish bakui. Bamangiru ngin ra yaka kubor, nginang ra yaka bor jonga hima. Tehingin sayo jingkoi jingkia ke jingguin haga jingim chungi. Jisu be id ngis nguya me naga binta haga nega jingkot. Ngikoban long kikun janga hima haki inga sem chungi. Pelai luit yangi naga jinghuri hura. Jingdom, jimbita, jimbishni, jingtaraisnu, jimbrai, jingauria ke baharukom. Bangindup long kikun janga hima. Yaisen sharingi. Pen koi pen kia yangi daga bor janga hima. Enyaro, ya utrai Jesus Christ. Shalom lai shalom. Amen.